bar laispa lai punya. Laispa lai punya. Kawan bangu bat ban mane utrai ulei jonga tu ai kan lokat kum kamon jong le atrai alo jonga kamon jong akan long lada me mon tu ai kan Haka katang pa baru kon baru mensem bakoid. Amen. Kajing e jong turai jong e Jesus Christ bat kajing e jong oblay lambat kajing selog jong mensem bakoid kendan rengkat bat pi baro rengkat bat pi ro. Kohan men kopara hakan eka step sachisin token ngimpen pau kajing snungu kajing e ro kajing e oblay na kebanta kajing e kajing kubaro kibau ai hangi. But hagan ikas ngi sa chisin o try o kod yang iken bangin pan scam yala ka jong gajing em ha gajing hikai gajing u utrai u kod uwer ngi bangin pek bangin kmi ha e ken ngi bu ya kita ki foundation ki jongi hang no ken ngi seng ya kanong rem jong gajing em gajing ha to ngi seng ya kanong rem jong gajing em gajing ha try jongi ne ha kanek prathai gajing Yole se ha kajing em kajing pi ko han men ko para ngila seng ngila bu ya kanong rem jong kajing em jungi kum ki kun kristan ha kane ka prathai ka batang sipor ngiklet ban seng ban bu ya kanong rem jong kajing em kajing how chris ubal ai ngi kane kajing em u chris ubal ai ngi kane kajing e den mata kadau na ka banta kane kajing duna kajing na ka banta ki pop ki bangila le prasha ya kamon kajung blai ha kajing em kajing to ken ngin pan map no try ai bo try un map ki pop jingi ai bo try un weng no ya baro kita kajing mong ba ki pop ki wanra ha kajing em kajungi te kumta da kajing snuse kajing kuslai la kajong ki pop ngin pa sho try ngin pan map no try leng ba kajing duwai kajungi nga phla hau blai badan bor baro bada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da gijing perkat da giftin da kikam da gijing leklet da gijing lek pala junga da gijing lek pala junga da gijing lek pala bakawe junga nalangata kapati da malia kut baisa kate suti ya gayal bakiri kut bada pi ko men ko para Anduai nam ta junga ha ulay jungi Ublay badan barbaro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukot amen Triken rat go blay is na yangi Triken rat go blay is na yangi Jongi penem yangi Triken rat go blay is na yangi Triken rat go blay is na yangi Kristo mam go Kristo penem yangi tong in ya duai hakanai kamas ke bekot nge duai kerpang na ke banta kine ke jing tmo ke jungi na ke banta ke jing kot ke jing kya jong i pulda rufi berkum juro na ke banta ke jing jathat jong kaman sem jong i rikanti rufi ai bo blade dragon radon ai e ke jing jathat bom jukut
Ngiduai kerpange nagbenta sister Felinicia Simli bat ki handman ki para kerpange nagbenta jong sister ai boble dragon rat unri kendong yi napan klaim ya ka jing sakri ka jing yi yaw blay bat kum jurung ngiduai nagbenta ka ing kesam jong yi Gilbert Carbani bat Balaris Imli ai boble dragon rat un kurku kurdo yaki kerpange ya ka jing tmu babaha bat ka jing angnut jong ka ing kesam ka jong ki Ngiduai na gebenta ka jingkot ka jingkhia jong i Starwell Savian i ba Sitomjur ba Sumar Mentah Hospital ai ba blay track and rat un kta i ba din yo i ka jingkot ka jingkhia ka bapura ha ka leng ka met bat ka mensem Ngiduai ru na gebenta i Andri Lucia Rensyang ba in manta gasngi irake gasngi kha ka jingi ai ba blay track and rat Unkurku kurdoi i lengba gajing koi gajing kia hakalang kemer bat kemensem bat kum juru inang he nang san hagajing tebru hagajing teblay I duai ru na gebanta ka ing kesam jong I Payus Hanyuta bat I Natalina Carbani kerpang na gebanta gajing kelag bamut jong ukun jong ki u George Carbani I duai ru na gebanta kamensem balaklatno jong I Fernando Carbani pamenta gasngi I dap siposnam gajing klat nagane kepertei ai boble trakenrat un ai I gajing jathaj bom jukut to ai bangin don barabor kajing ting boram bat kum juro kajing I ya kakerteng bakhoi jongme kotrai namar memju weng no ya kajing senshar jongme ya kito kiba me lapen ne scam ha ka jing e jong me daw trai jing yu Jesus Christ ukun jong me ubem bat basan cha rengkat bat me ha ka jing yalong ka wei jong men simba khoj ublay junam la junam amen Kajing pule nakikita baar jong kisiin. Kalnong kabaar kuway karkot kabakra haduk karnyo. Ujeho yo kim ulaong uladan kat pras nem karta haba ulalong siin. Bat ulasan syar lai benai ha Jerusalem. Kakarteng kakemi jong u kalalong ka neushta kakon u Elnathan na uba na Jerusalem. Bat ulale ya kabasniu hakmat utrai. Tik kumba ulale ukba jong u. Hakata kapor kiperthon uneku kat nasar usiem ka Babylon ulahiar thma ya kar Jerusalem. Bat kanong ba kalasyak kherkut. Te unebu kat nasar usiem ka Babylon ulapoy sya kanon ba. Kat ba kiperthon jong u kinang kerkut yaka. Bat Jehoiakin usiem ka Juda ula IT yaladi ha usiem ka Babylon mau bat kakmi jong u kiperthon jong u bat kibakrau batri jong u bat kinongkit kam ka yeng ka sem jong u usiem ka Babylon ula ringkoi di ya u ha kasnem ka bapra jong u ka jingsen shar jong u bat ula kitno ya baro kaspa ka pau jong ka yeng utrai Badia kaspa kapau jong ka yeng usim bat ula pam lengkot lengkai ya baro kikiu kiplyang siar haka tempel utrai ya kiba usalomon usim ka Israel ula thau kumba utrai ula yathu lupa ula ring merau ya ka Jerusalem baro ya kiba krau batri baro bat yakin rang yale baslur baro shipau hajar ngut ki koidi bat ya baro ki misteri bat ki kamar omdan shu ubasa light no na kibriu ki baduk tam jong kari bat ularing merau ya uje ho yakim Babylon ya ka kemi usim ya ki tengah usim ya ki nongkit kam jong u bat ya ki riu ramba baro jong kari ularing merau ya ki na Jerusalem Babylon bat usim Babylon ularing merau Babylon baro kin rang yale baslur
Henyau hajar ngut nang ta ki misteri bat ki kamar. Shi hajar ngut bat baro ki long ki baklan. Bat babit bat banyale tma. Te usim ka Babylon ulatung ya u matanya. Uknyi jong u ujehu yakin bat banlong sim haka jaka jong u. Bat ulapan kala ya kakarteng jong u sha u zekedia. Kaktian jong u trai. Samnya ku kendai, nambal nyauspa andru kusam. Nyauspa andru kusam. Pengen jenga unkungu ektin jonga ukpa jonga utie ju bangin yawan seuta bangin songne bat u. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat ku Matthews kabram hame kotrai. Hakata kapor ujisul ong hala kisendran. Kat uba ong hanga kotrai unrung ha kahima beneng. Henry utoken ubale yakamon ukpa junga uba ha beneng. Endapoi kata kasngi bun kin ong hanga kotrai hato ngimsem layatu lepa hakakerteng jengme bat be no ya kiksuit hakakerteng jengme bale bun ki kampla hakakerteng jengme te nganju bab yaki ngamju itu yapi kino nanga pi kinong kam bomman namar kata jar basngap ikiktin jonga badu balaya ki ulong kumubreu basyan ubate yala kaying halor umausyang te uslap ulahap kiwa kila shlei bad kila kila be bad kila paswut yakata kaying henrei kamshem kelon namar ba latei yaka halor umausyang henrei jar ba yosngeu ya kine kiktin jonga bad ubom le yaki ulong kumubreu ubabit batei yala kaying halor usiap te uslap ulahap kiwa kila shlei bad kila kila be bad kila paswut ya kata kaying bad kala klem
bad ka jing jot jong ka long ka bakrau endau jisu la dep klei ya kine ki kenten ki pajba ki las ngau phala ya ke jing hikai jung u na ba ulah hikai ya ki kum ubadan ka bor ka ikhtiar bad omde kum ki start an jong ki ka gospel try ka jing ro ya me ku Chris ka jingej marwei kampat biang nagabanta junga jungpi banyo ya ke jing em bom jukut kiktin kren kiktin ki bang yalap kimla ban yalam yanga badepi sha ka jing em bom jukut ka jingej marwei kampat biang nagabanta ka jing em bom jukut bad kiktin kren kiktin yalap ki junga ke jungpi kimla ban yalam yangi sha ka jing em bom jukut kine gide ki kentin ki bau jisu hi Ukraine ha gospel ka bang yos ngau mentan na gospel jong Matius kalanong ka ba nyeu dekot kalan ka ba arpoi ka bau jisu ong kat ubaong hanga kotrai unrung yagi himabneng Henry token ubale ya kamon jong nga kamon jong ubale ukpa kane kadai ka kentin ka bau jisu ong hanga badapi ha kane kasngi kine gide ke jing hikai kine gide ke jing khot ke jing wer ki jong jisu yang a badapi ladang adon ka jingej junga marwei kanamla ban penkela yang a ka jingej junga marwei kamla ban wanra jingai e jingkerku ha ka jing em junga waladang adon ka jing nang ka jing stat wala ngadang ngalong ubriu banang banyalap yaktin ka jung utrai wala da ngala ban le kampla compare hakman utrai bat kane ka jing la ka junga kane ka jing don ka junga ya kane ka jing nang ka jing stat ka jing yalap ka junga ka kampla ka bangale kinomla ban wanra ne banyalam yanga sha ka jing em bom jukut lane kinomla banwanra jingdap jingbiang ne jingai e ne jingkerku ha ka jing em ka junga lada manga ngam im yala ka jong ka jing em kat kum ka jing hikai ke ba utrai la ai ka bamut lada ngam im ya ka e ka ba nga kren lada ngam im ya ka e ka ba ngayalap lane nga hikai ke we kamentoy baro kitu namar kitu kinomla ban penkela yang kinomla ban wanra jing e jingkerku ha ka jing em ga junga den mata kadawa kan kasngi ko hanmen ko para ujisu khod wer yang ba pi wei pai wei bangin pej bangin khme hato shisha ngingim long ki beru ke berblai hoj ngilong ki beru ke berblai namar ba ngidon ka jing e hoblai namar ba ngi pendap hok ngi le lut ya ke e ka ba utrai uang namar ngi pendap hok ya ke e ke ba ngi layo jing hikai ha ke jing em Henry baro kene ke jing e jungi kilong tang nasla ngile ya ki kam bangede male kumu kristan kum ka kristan namar bangi don ke jing e Henry ngim don kata ka jing e ke basisha how try but habangile ya kine baro ngamdon kata ka jingting borom yautrai namar ngale yakini omdei ba ngakwa bautrai unkiu hajrong ngamkwa bautrai ulong ubakhli jung ka jing em ka junga dein mata kadau ka jinge jung phi marwei kamentoy na ka banta ka jing em bom jukut jung ha bat jung phi dein mata kadau ka jing nang ka jing stad ka jung phi ka junga kajing don kajing em kajing pi kajunga kita ki kampala ki bangile kita ki ktin ki bangyalap baro ki jingduai ki bang ibu akmad utrai kin pulom e hakmad jungu lada ngingim em ya ke e ka ba utrai ulahikai
Kohan men ko para ladang akwa ban im ya ka jing im junga kat kum ka jing hikai ka jung utrai nungkong na sabe ngadei ban snutu ban pediang ya kita ka jing hikai ka ba ula ai hanga. Ladang ngamdon kata ka jing snutu bat ka jing kloi ban sim le ban pediang ya kina ka jing hikai ka jung utrai nga nom la ban im ya ka jing im junga kat kum ka jing hikai ka jung u. Utrahi dala dew ong aga gospel bamenta kasngi. Haeken ngabu ya kata kanong rim jong ka jing em jonga. Haeken ngabu ya kata kanong rim jong ka jing nge jonga. Haeken ngabu ya kata kanong rim jong ka jing nang jing stad jonga ban ya lap ya ketin ka jong blay. Haeken ngabu ya kanong rim. Hato ngabu ya kanong rim halade lane ngabu ya kene nong rem jong ka jingai ki junga ha kine ki kitiar ki macha lane ha kene ka prathei sipor jongi ne ngabu ya kata ka nong rem jong ka jingai ya kata ka nong rem jong ka jingai lap ka junga ha utrai lada ngabu ya kata ka nong rem how Jesus Christ ubal ayanga kane ka jingim ubala seng labu ya kane ka ying ka sem ka junga utrai Jesus Christ ubal ayanga kana ka jingej kana ka long reniang man riang ladang ngabu ya kata kanong rim hau klempep ngan la ban le ya ka e ka ba ulahikai ngala ban im ya ka jing im jing akat kum kata ka jingej ngala ban ya kalenti ka utrai ulapan i klempep habangal ya habangal le ya ka e ka utrai la le ngai em ya kejing em junga kat kum kita ketin kiba ngalak pediang nau klempep ngan sayo ya kata kejing em bom cukut ngiyo i hakane ka perthai jungi ke ba menta ngila ban ong ban ngila ban muidur halade marwei mo ba ki Kristan ka juk ba menta kidon arjat habangi pule habangi pusan kat kum ka ketin ke ba Jisu ukren menta kasngi don jat ki Kristan ki bang ilaban ong ki Kristan ki banengkong ki de kito ki breu ki ba seng nong rem yala ka jong ka jing em how Jesus Christ ki ba seng nong rem ha ki jing hikai jungu ki ba seng nong rem yala ka jong ka jing em ha kita ki lenti ki ba Jesus ula yat ki ba Jesus ula peni yang ha ba depi Kito ki Kristan kin sayo ya kata ka jingker ko ka bakar hai ha ka jing em jungki ki Kristan ki banengkong ki Kristan ki ba arpat ki de ki Kristan ha ka kerteng Henry ka kampat jingai na kata ka jing hikai jong Jisu kine ki jat Kristan ki bar ki bu nong rim ne ki pin song nong rim yala ka jing em Kristan ka jungki ha kane ka perthei ka basipor ha kini ke jing sung bah jong kana ke perthai ha ka spa ka pho jong kana ke perthai den mata ka dau kum kini ki jat Kristan wala da ki long ki Kristan wala da ki long ki banang ki bastat ha ki kamyalap ha ke jing duai ke jong ki kim syam lala ban em ya ke jing em jong ki ya ka e ka ba u Jisu ula pan i ya ka e ka ba u Jisu ula hikai ya ki em ya ke jing em jong ki kat ba ki kwa kat ba ki mon bat kini ki jat Kristan kinom yo ya kata ka jing subneng lane kata ka hima beneng ka bamangi ngi khmelanti ka bamangi ngi tresitom ha kana ka jing em ka jungi ka bamenta den mata ka daw ko han men ko para ha kana ka sngi token ngin pet ngin khmi ngin puson bahaya la ka jong ka jing em ngalong Kristan ubaneng kong ubaseng babu ya kanong rim ha Kris lane ngalong Kristan ubaar ubabu ne seng nong rem ya ka jing ngai Kristan ya ka jing em Kristan ka junga ha kana ka perthai ka basipor ladang along u Kristan baar token ha kana ka sngi ngin khi na ka jing thia ka jungi ngin khi na kana ka jing auria ka jungi na kana ka jing bom hok ka junga ka jung phi ka jing bom man ka junga ka jung phi ngin bu ya kanong rem ngin seng ya kanong rem ka jungi how Kris knang ba ngin long kita ki bru ki balakerku ha kana ka perthai bat ki balakerku ha ka hima ka jungu ha ka sngi ka ba ngi lek ya kendu rengkat batu ngi duai na ka benta kine ki jing e ha kana ka sngi kerpang e kat ba ngi terwa ya ku pu bat kawan bat ki jing terwa jungi baro ha Kris
ai bo Chris un penyang ya gejing terwa ai bo Chris un penyang ya gejing duai gejingi ya gejing angnot jingi pat un penurlong un pensiso ya ke an yero ya Jesus Christ trong nhìn yang nhìn pla là cái trong cái chừng nghe ngà nghe học lấy ba bên bờ bờ con ông chào con em bậc khinh lâu bắt đầu Jesus Christ con mama rồi chung ngũ con trai chung ý ya balapon nomen sem bậc khơi ya balakha Kamaria thay sati ubasha la ben hapo Pontius Pilatus la sanarpana yu la ya balater yu la yarish ke bayab ha kasngi ke balai la mi pat ni ke bayab la kiu sebeneng usong sakamon ublei kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke ben ke bayab nangei daman sim bakhoj ha ka balang Catholic bakhoj ha ka chima pakipop ha ka chung mi pat ka do par ha ka chung em bom jukot amen Lai spa nyupo. Duai ko para baga jengkenya jenga bajong pi kan long ba priang huna kemadu blei kupa badan bor baro na ke benta ke jeng ro bat borom bat kateng ke jengu ka jeng mentoi ngi bat balang bu khoi jengu baro kawe to priang ko trai ya ke jengkenya jeng pan yesuk bat jeng ya ro bato ai ba enda lapan khoi yangi da ke jeng trai kam jongka ngin la banterwa hame ya ke jeng trang jong kadanut jongi kaba pensno bahaya me dau Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi to kentu wila ki danut to ngenang utrai blai jongi da shang ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka
Banangu yame ko kan rat ko kpa bukhoj ko blay badan bor bad bom jukut. Namar walada memdan kam ya kajing ya ro jungi. Panban kajing sngungu jungi. Kadaihi kajing ai kajong me. Namar kajing ya ro jungi. Kimpan yari e ya kajing kraw jong me. Henry ki ya rap yangi na kabanta kajing pan em. Lengba utrai jungi u Jesus Christ. Bad kumta rengkat bad ki kenuhun ruai jong ki angel ngia ro ya me bad ngi pan bana da ka jing kemen. Bakuj, bakuj, bakuj utra. Musim dan baru blai kipa. Meneng bak percaya kia wala. Gajing ya roh sana. Sana syajwang tam. Sana Gajing yaro yutabawan Anambada keteng utran Meneng bat petai kiar wailan Gajing yaro sana Sana sha chong tam you play your sana. Dasha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro. Namar ka tangi karpad ya me topan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jong ki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladino yu badala kamon ngabha ula priang ya kajing syasutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badal ay hala kesenran uang. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kaju korkom enda lalaya bam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yeme ula ay hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai badbom jukut ya kaba enpenmi na kabenta jongpi bad na kabenta kibabun na kabenta kajing map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sing bagi bangyu neuku Bagi dina kare kakuri Ngipen benak kajing yap jong mikotrai Tanadu Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yap at kajing mi pa jongu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlenyeu yangi kibabet ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me da kibas ngoret ngi karpad ya me bangi kibayo banta hakamet bad kasnamo kres ngilong kiba lapan yatali kawe daw men sem bakoj. Tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasutla kaprathai bato penjana ya ka ha kajing e rengkat badu Francis ukpa bakoj jingi
wul bat marwen yu bishop jungi ka kan hun ki bishop bat ba ro ki leng do tokan mau ya ki shakri jongme I Fernando Carboni bat Rui Kanti Rufi ya ki ba melakot shalade na kane ka prathei to ai ba maki ki ba yalong ka wei badu khon jongme ha ka jing yap kum ka jung u kin yalong ka wei ro badu ha ka jing mi pa jung u to kan maulem ru ya ki hetman ki para shin rang bat kan thei ki bal ya thia da ka ba krmen ya ka jing mi pat bat ya ba ro ki bal khlad no ha ka jing isnei jongme to pdyang ya ki sha ka jing shai ka khmat jongme to isnei yang I ba ro ngi kar pa de me barengkat bat kamaria the sati bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kru khoj ki balapen sno bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bat bengin yiro bat pandon borom yeme daw khon jong me u Jesus Christ Dau lembadu bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha ge jing yalong ko wei jong men sim ba khoj ba ro ka boram bat ge jing ro junam la junam amen kumblah kum yang I dau nong pan em bat kumblah hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong ko pa jungi ba hab neng kalong ka ba khoj karteng jong me kan wan ka hima jong me ka long ka mon jong me ha ka khandeu kum ba ha beneng ai ngi menta ka chumbam jungi ka ba hala ka sngi ba ta ma bi ngi kreng kang jungi kum ba ngi ro ki ma bi ke bales neu yangi ba wa dia la mi ngi sha ka jing pan shoi han rei ta pan la yangi na ka bas neu to pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu ba ro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing is nei jome ngin la barnabo na ka pop ba ngin yo jing ya da na ka jing janjar ba ro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kermen ba khoj ba ka jing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ Nama ka jome ka long kai ma ka jome ka por ka ro sunam la sunam Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai epi ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry yaki jinge jong ka balang jong me but ha ka jings bun jong me ta a ya ka ya ka jingsuk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me ma me wi mat basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai kan barabor rengkat bat pi tong ina terwa ya ka jingsuk iwe highway pat ka jingsuk bat pi hak mi ukun lang brod jong blei hak mi bakit no igipop jong prathei sukito ya gibalakot shaka jing khawai jong ukun lang brod okan rad nam shong hok ramon rung hok kayin kejunga han reish ang tan dextin kaman sem junga kan sakhia I kamat batas namukus kan ruibat kan rami shaka jing embom jukun amen
Kamet Basnam Chris. Kamet Basnam Chris. Kamet Basnam Chris. Kamet Basnam Chris. Barukan rajonga ngamane yame bangai yame Jisu ko mane yame ko Jisu I yame ko Jisu ngisngu yame ko Jisu na kabanta kane kelemat kabamalayangi kamtame melawan rong hakadanor kajini hakadur jangukpu hakadur jangkawai lembaga ne kayu kores melawan banilong kawe ringkat bani ko Jisu de matakadao kane kajingi long kawe kajume bani kai boringi pat kamaklangi yusno kan banai tilut yala de hame pameme ublei pame konrad pame nong suspau nong penem jingi banai boringi banyalaming menang yai ptilenti yingi man kasngi Jisu yarap kenyangi bangin laban seng nong rem yala ka jong em hakiktin ki bamela hikayani yakiktin ki bamela thayani Jisu ai boringi ken bangin apan klan ka takan nong rem balang ba ka jing klan ka nong rem nang la su ban em ka jing em ka babaha ka jing Jisu nangis na yingi Jisu shimti yabaro ki jing tmu ki bang labu Hakanai kemas kebuko jakmat jume, ai boring ikut Jisu, sensyari ikut Jisu, yalam yang ikut Jisu, jenlenti yang ikut Jisu. Dongin ya duai. Enda lapan thamai yangi da gajing psa jong kamet bakentang bat kasnam bakordor ngipan ya gajing isnei jong me kotrai baya kata kebangila len yam da gajing rublei bayai ne nginyo da gajing suspa kabawan da shisha dau kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkruku ya pi ukpa badukun badaman sem bakot Amen. Tolisuk each kriyo try da gajing imba bha jong pi.
Sango Yao Lei. Shispa Sapunyo. Kaburam haukpa berkuah bermesrim berkuj. Ini roh Yesus Kristus. Junam la junam amen.